Iroi try seksil pat ngai play pi baro ha kerteng ke padun portam ke jongu jisu te ha kan ke video ngakwa bani thu ipi ya ke kubor babha ba hoon mentala kumba arsnem dunai ubriu jong ublei ula ya thu lupa shaphang jonga ba kikti jong pha kikti jong jing pengkhia te ngakwa bani thu ipi ba pon ha ki brio ki bala ya pha message nga ki la ya bani thu enga kong kani ko pniang kalong ko pniang ka pla bha na marba habangi pang ka met ka phat ni penun kam na kani ko pniang bat ni yo e ka jing ko e ka jing khia ting la ju yo sngo e ka ta barabor tang ba ngam ju penun kam pat ya la de te nga she don bha kani ka jing pang kini ki benta em ki pang bha ka jing pang te phi kini ki khosiu ru ki pang bha ki ti sla jab ru ki pang bha tang ba ngam ju penen kam reken ni ko umpniang nama balai shakhle ngam vit rela da kalong sma masla kam turu kente hre shamette smo thaji em ba kalong sma um tu te thate te hre men ka di singi pangala perkhat ngong la da ki briu ki yok khia bat la da uplay ulo ong nga ba ka ti jong pha ka di ka ti jong ka jing pet khia te kamot ngan shna no da ka basma ubi bat ngan persyang ya la de ngan ta hato kaya rap shisha bat anda ngalashna kane ken kade kita kadawai ken te kane ngalashna khnang na ka banta ki ba pangmet ken kamot na banta ki pangmet kamot pin yo ba de kane ken te ngalata kan ya la te laisingi ngata bat ngasngo bala weng no e kata jingpang la longkumba usia uba de ki post nem uba thar haka met ka jonga masmo bala weng hi sundan bar haka ju ko porru ka slipar ru ngala phong de ki slipar ki belong flat na margidan gitu ki slipar ki bakam long berbente kene ka nani na po khongdong te kamot katuru ka kta kan ya ka singkai ka jongi te kam don shu kono ka jingpang ken te ngata e kene ko pniang license ta te ngayo sngo ken ba men bor banga ta hi men to kasngi ngapat khlochwa ngata te ha to kasngi panga sngo that palat ngam sngo la sura ban ta hi nga phata itu khna nga shpa khem ken to malumala pha sarpa imre ra khem ka ta te I la pan khem hi kumno ha po shi pho minute I bat ngayo sngo ka jing khlut em ka shu ja dot ka ta jing pang paro khoj don shu ka ta jing pang ha met ka chonga bat mentang sngo lai loit bha nga so kumbala sha plat na gijing sha te na marban kalong jram kalong that kumnor ta kani ka men te hendrenga ai ka burom show play baleng ba kani ka umpniang ngala yo pat ye ka jing ko jing khia te kane phinyo ha ka dor ar spa arpo te la da phishim shanu ru phinyo e ha ka dor ar spa arpo palat e kata kinom de tamre kita ki babu ye kani ka umpniang te kala long shisha ka jing kurku bat phire ban tip ye kani ka wai ba ngam ju thok re nga ju krani ka jing shisha ba ka ya rap shisha te nga ai shisha ka burom sha ublei namar ba kani kasma ubi kani kam lele rata da pita shamet che ru te ki ba kwa ban ta shnyu ru kani ka ya dei hi nam ta shnyu ta makala shong rem te nam bangale ta kompniang ka ba kam rem kabasma ubi te kala shong rem ken te katu pat ka ba ta be na po unyu khli pat te le se don na pdeng jo phi juta umpniang men mi ru phita men zi ru phita phi de ki shin rang te phila ban shimi ke ni tang ban penan kam ha ka por men sngi ru na makane ke dei hi nam ta unyu khli ru tang ba ka dei ka bangala le kerpang da ko umpniang kabasma ubi khnang ba ka met ke jompi kan nam sngo lali re ki jan jompi kan nam sngo lali re kan ha ko por ka ba phi ta e kan ni ko umpniang te nam ta kin thai ngan pen sngo thui phi ba ha ba phi ta e ko umpniang snyo ka mot phila ta man met masta phila sle khli te sat hadu bana khot kin ba un itnat usnyo te ala da phi shu sat manumala ta kan dan be to ka jingsma te ki kin thai hi nai ta ra kan man sngi ta be tang man met te la da phi ta man sngi ru tang la da phi shong ha yeng te dala lejing net te pi sle khli shwa ken ba un yu I ken ye ka jing itnat ju unyu khli te kiba hab nyu palat pi sa shimi utu powder uba pen sange jing ha te ngadi ka bru ko ba ya sha ba
te nga sayo pa yu kli kumne henre la dangam ya sha bangan chupet kamot ngan nom yo hi ke yu kli kumne henre namar ka jing ya sha ka jonga hadu nriu bnai ru ngam pat yo I juba e ru em henre da ka jing ya sha te ngalami kumne te henre ki papuan pate kita tang lai bnai ru ki la itho ba te henre ngati la de nga slem ba ban mi tabanga ai ka burom show play tang banga lai ban slen ru te atu kapor usnyu junga ula jrong shane te usdang biang ban hap namar ba ngam dei ra gabreu ka ba bahas nyu te ngala khap lengkot no kumni te lada kham khap lengkot kumni yo la te bu nyu kli un rben te phi sale kum ta kan da phi i ba phi hap palat wa du shep tieng re ta be namar phi hap makana ru pin pet ba ya le te pin nam I pat ba phi slen henre pin I be ki don be ki snyu ki ba mi thmai te da phi la pendan kam ba le tu powder te kamut ke jing sange jing ha pan sa sange hi pat na kam ta ki tu ki bom da don por than ru ki tu ki ba juta he na te ki tu ki la kan ban ayu ki tu ki la ban pendan kam yu tu powder ha ka por ka ba phi ta he na phi le kum no phi shim ar shaman tu powder phi la pedem ka phi an tat ba kat ka tu ke jing don kam ka ba phin khle ya tu he na te kamot on saduna kan ka jing hap snyu te namar u hena da phi ta phi haban I ben lai kan ta te kala pre kam hi ken ka tu ka ba ya de ba ka tu ka ban nam hap re u snyu jong phi tang bar ta hena phi kan mau ban da sle kli phim de ben ai sabon phi haban sle be tang ko tel da phi sngo jo bo ka kli jong phi sle kli shwa sa ta hena da la de ta hena pa phi shu player patang ka ken te pila ban le ha kata karukom ki bom don por ban ta tu powder pen senge jing ha ti ki badon por te ka ya rap shisha kat ba pinang ta ar sin hitiyo te kamon ka ya rap ha katu karukom katu ka jing ha snyo te le se phi singo jinjar ha ban che tu powder ha kanu karukom phim nang te pila ban chu pdem ru ken ada phi chu pdem ru kamot kalong hi la da phi ai katu ka powder la da phi ai powder shi chmoy te phi ai pat ka khluj phi la ban ai shi pho shamoy te kamot phi la ban prem pat itu sajar pat men step te sa penan kampat na kamenta arsngi te da de gitu bun thli bha pan bat gitu gi ba kwa ban khia yo unyo le te kamot ba phi la ban hajaka jung ko khluj phi la ban ai da ka so man leng ken phi la ban khru choi so man leng hi santli ai phi pen thnam ba hai ga ko te dala ka sa shi pho shamoy dak tu so man leng phi la ban prem ho tu powder te kamot usnyu jo phi un sa sange la ka sange hi namar ba so man leng ula ya rap ban penjai u thle te nama u thle ru pan hap snyo tu powder pot un sa pen sange ban hap snyo te bleu nyo ban kur khui phi lang baro yero itrai